Ka New Trap Youth Council ha ka sitre unaitung kalalit ai ka dorkas ha ulam phang ka yin robar thau an ke jala oba met ba lengdo. Bat dawa badai ban pak tokit ha ka Central Bureau of Investigation kata ka CBI ban tokit ha ka bedai bat ka jingtei ya ka yin robar thau an ba thamai ka jala bat ka no ba kaladon ka jing mangtam hadu san folklore tangka. Dau Executive Engineer ka PWD Buildings ya ka ni ka project. Ki nong ilam ke HYC kilong bahadian bekladon ka jingkalem jang kadom kumta kilapan jingtip lang baga right to information ha ka bedai baga jingte ya ka assembly ke bathamai bat lalap balamang sispa arponyo klor bansnai ke assembly ke bathamai nrei la syam baga jinglut bante ke assembly ke lakot hadu sispa nyo punyo klor tengka u General Secretary ke HYC ulong bahaga por bu Dr. Don Kuparoy ulalong ulam phang yang dor bartawan ke jela la IT ha ka Uttar Pradesh Raskri Yanigam Limited bante ke assembly ha ka jinglut ka basispa arpunyo klor tengka. Hendrai ka High Power Committee ke lebo ke jingkli balain penlut hadu sispa arpunyo klor haba ka PWD ke lapan krek badai ban penlut tang sispa san klor tengka. Hendrai Chief Engineer ulapan pau ba ka schedule of rate ka balapan krek ka rejong kasnam arajar kat san arajar kat nrio. Kat bai ka tanda lakot ka kasnam arajar kat pra arajar kat kendai. Ba kladon ka jingkiu dor jong gitar. Ulong ba ha ka kendon jong ka kontrak kat kum ka para 7 lakdo syai ba anomla bandon ganu jing penkiu biang ya ka pisah ha ka por barang ya ke jing tre bat kum ta ke HPC kala ai ke jing menjor bante ke assembly ke bathamai ha ka dor ka basis pa ar punyo klor tengka ulong ba ke jing te ke assembly menta kala kot ado sis pa anyo punyo klor tengka bakladon ke jing penkiu hado san folklore bat kala bandon AH landat U General Secretary ke HYC ulong ba Executive Engineer ke PWD Buildings uba Ransom Sutnga. Syalma panjing bit na yo ke jing menjor na ka High Power Committee ni na yang dor bar thawan bat manu belai bor yu ban penkieu na ka pisa. Namar ka bor jong UEE ban plat ka pisa kalong tang hendriu ni nyolak tengka. Luang bahlor kan ni ke jinglap jong ke HYC leng ba ka RTI kumta kladawan ulampang badai ban pha toket ke CBI ban lap ke jing shisha ba kinu ke bidan keti ke di ban sya penshitam kat kumki kendon an. Ba ondang ilayo ya ka jubab na ka office ng executive engineer PWD building division ka balengo kalong ba na ka sispa ar punyo kror ka kam menta kala poy syaduk ka sispa nyo punyo kror. La escalate da kumbasan po kror tam. But nang ta syu abang ikeli la pelai pisah kat no ya kani ka company ba pentre ni ka kam. Kila pelai pisah tat haduk kani ka klemat haduk sispa nre po kror tam. Bat kabakam tamula kalong ba uni u executive engineer PWD building uong ba ka original approved cost ka deshes pa sa huway kror. Ndre ladang ipet ya ka proceeding jong ka HPC ladang ipet ya ka LOE ya ka balaay ya ka company ka dor jo ka kontrak ka deshes pa ar punyo kror. Na ay ba uni u executive engineer uyo ya ka original approved cost ka belong shes pa sa huway kror bat la escalate ya kata sa ka shes pa nyo punyo kror. Kata kalong ka jingkeli ka bangi kum gaseng bat ngi kum kipai bat nong shnong ngi kwa ban yo jingtem te ha ngila keliru sakawi ge jingkeli ya ka office jong u chief engineer di building ya bola pha sa ka office executive engineer kalong ba pi haba khot ya ka tender haba ay ya ka ban approve ya ka LOA lashim ya ka approval jong ka HPC lashim ya ka approval jong ka Meghalaya Legislative Assembly ka bade ka tra jong ka building nakabalengo kalong pat ban penkiu ya kador nakasispa ar punyo kror syake sispa nyo punyo kror watang ban pentip ya ka Meghalaya Legislative Assembly ru klem pentip habang ikeli hakajing ya kenduk ka jongi menta kasngi yo speaker ngila keli hatul adon jing tip ne am nakaliang jong speaker lane nakaliang jong ka HPC ya kani kajing penkiu dor ka jongki nakaliang jong speaker ong ba klem don jing tip ai nakaliang jong ka Legislative Assembly ya kani kajing le don hiru ka proceeding jong ka HPC ka belasyong kabelapan pau ba ke HPC kala approve lane kala ai kata ka jing menjur ban penkiu ya kador nakasispa ar punyo kror syaka sispa nyo punyo kror pi ka jingkeli ka ba ka jing dawa nakaliang jong kaseng hakmat jong speaker kalong ba pi ngilap ban ngisiem ba kadon ai salendat bakumno executive engineer PWD building unyo ya kabor ban escalate ya kador ka kontrak nakasispa ar punyo kror syaka sispa nyo punyo kror ka umut hadu sanpu kror lada fipet gi government order gi ombo executive engineer udon bor ban ai kam lane ban approve ki kam ki belong san hadu nriulak tengka
Kajingkali kalong ka special power ayu bu new executive engineer jong ka PWD building Shillong division uyo ban baula ban ai la ne ban escalate ya ka dor ka jing tre haduk san phukrur tengka. Bat ka baar kalong bakumno klem shim ya ka approval jong ka HPC bakumno klem pentip ya ka legislative assembly bakadon kan ka jing penkiu ya ka dor. But ngila keliru ya kiai kidag bala pelong ya ka mo ban penkiu kan ka dor. Kawin kidag kiba ka office jong executive engineer ki ai gilong ba la penmi la ne lasna ya ka basement ka belong additional ka bomdon ha ka original plan. Ka jingkali bat ka jing sotho ka jongi ka long ba lada fi change ya ka DPR lada fi shna I kamera I bathmai ka umut ba filahap ban change completely ya ka DPR jong ka project. Tilada fi change completely ka DPR ka project hatu fila shim ya ka approval jong ka try ka bade ka Meghalaya Legislative Assembly la ne jong ka HPC ne fila le hi daladi ya ka kam tinakaliang ka seng ilap ba kani kadon shalandet jong kani ka jing penkiudor manu ba yo nong nang ni fi ngihap ban keli bat ngihap ban ti benya ya kata nomor bele le sing ilap ban ong ba kani ka jing penkiudor ka de ban penmentoy yanur kala le si bandai ban kersan election ya kanur kandu ka seng te ban lamp ka jing sisang yong ngila dawa nak mat jong speaker bu udai ban tho saka sarkar Meghalaya bakadai ban recommend nakabanta ka independent inquiry most preferably ya kabanakaliang ka seng yong badai bandai da ka Central Bureau of Investigation la ne ka CBI